Ki khubor ka Batesi TV. Ka umdi basnyam bat penjaslian. Rupa Premium Meghalaya. Kamukam College Shillong kakot admission haki degree bat diploma course banong chef hotelier bat kiwai bandep khap mania fila ban call haki niki number. Ki pulat ka Uttar Pradesh kila register Saupau teli ki FIR persya ye ki social media account bat kila yo kem arpsan ngot ki brio ki bakantho persyari link ba ki social media halor ka operation sindur hababut ya ka hukum jong menteri rangba u Yogi Adityanath u Director General of Police u Prashant Kumar ula hukum ya ki opsar baki dai banwat ye kita ki brio namar ba ka jingkan tho parshiri jongki kan long persya ya kaahan hadin balami ka hukum na menteri rangba ki pulit klem syong thad kila durut kumno banlam ya ki jakasa jongki brio ki bale kumta tat hadu menta kila yokem arpusan ngon ki pulit kila maham ye ki pajba baki dai ban perkhat arsien om ban le songshit shwa bakin tho ye kinu ki jing tho songshit ha social media namar yo kakta yakari bat kin ngat ai ha ka jingsha pensitom kila kintu baki dai banda pentikna shwa pakin thep ye ki dor ne video ha social media link ba ka fact check jongki pulit ka badan ha X account jongki